Sngi nga ai ka jingkhublei ïa phi baroh, ki paid jong U Blei, ki khun mynsiem, kiba la wan na jan bad na jngai ha kane ka sngi. Ai ba ka burom jong U Blei kan don bad phi, bad ka burom jong U Blei phin ïohi ha ka jingim jong phi kaba man la ka sngi. Ko khun mynsiem bangeit baroh, ha ka jingim jong ngi, ngi donkam ban don ka jingïadei kaba jan eh bad U Jisu. Naba U Jisu u don ka jingïadei kaba jan eh bad U Blei. Ha kane ka gospel jong u Ïoannis ka lynnong kaba 16, mynta ka sngi, U Jisu u la ong ha ki synran, shisha shisha nga ong ha phi, lada phi pan ei ei na U Kpa, un sa ai ïa kata ha phi ha ka kyrteng jong nga. Haduh mynta phim pat shym pan ei ei ha ka kyrteng jong nga. To pan bad phin sa ïoh pdiang, bad ka jingkmen jong phi kan sa long kaba pura. Para Khristan baieit, ka jingpan jong ngi ka don la ka jingthew. Don kiba pan tang shi pawa, ar pawa, lai pawa, don kiba pan 1 kilo, don kiba pan 2 kilo, 3 kilo, 10 kilo, 100 kilo. Ka rukom pan jong ngi ka don la ka jong ka jingthew. Te kumta, lada ma ngi ngi pan da shisha naduh ka dohnud, nga ong ïa phi, phin sa ïoh mad bad phin sa ïoh pdiang ïa kata ka jingpan jong phi. Bad kata ka jingpan jong phi kan sa long da shisha ka jingkmen. Baroh ma ngi iwei pa iwei, haba ngi ïoh pdiang ïa kano kano ka jingpan, ngi dap da shisha da ka jingkmen. Wat hateng hateng ka jingpan jong ngi ka long kaba rit, hynrei ka jingkmen jong ngi pat ka long kaba khraw. Ha ka por Christmas ne ha ka por New Year, haba i mei i pa ki pynthied sopti, pynthied patlun ïa ki khun, u baheh uba donkam shibun ka jaiñ, lehse 1 mitar shiteng ne 2 mitar ban suh patlun, u dap da ka jingkmen. U para khadduh pat uba dang rit, lehse dang tang 3 snem, um pat donkam re wat 1 mitar ruh, tang shiteng mitar ban suh ïa ka patlun jong u ka la biang. Hynrei baroh arngut, haba ki la ïoh ïa ka patlun thymmai, baroh arngut ki dap da ka jingkmen. Kane ka dei kata ka jingkmen kaba ma ngi ngi ïoh pdiang. Lada ka long khyndiat kaba rit kumta u khun barit ne kum u khun baheh, haba ngi la ïoh pdiang, ngi dap beit shoi da ka jingkmen ha ka jingim ka jong ngi. La katto katne bnai mynta, ha ka parish South Sanper jong ngi, la don kawei ka khynnah samla kaba kyrteng ka Dinalin Marwein. Bad kane ka Dinalin Marwein ka la ju wan duwai novena da ka jingïasynran lang jong ar ngut ki briew man la ka por. U kpa bad ka kmie jong ka ki long kiba ïai synran ïa ka, namar ba kam lah shuh ban wan marwei, namar ba ka hap ban shong ha ka wheelchair. Rah ïa ka ha ka kali, ha ka wheelchair, poi hapoh South Sanper, ka ïing mane ar mala kaba jrong, la hap ban ïarah ïa ka shalor, malu mala kumne hi. Hap rah ïa ka ha ka wheelchair ban pynpoi ïa ka sha ïing mane. U kpa bad ka kmie jong ka ki don barabor ban ïalam. Bad ma ki kim ju pep, lada ngi ong ka novena ka long ka sngi U Blei ruh kin wan beit. Ngi ong ka novena kan sa long sngi burom Divine Mercy hapoh ka ïingmane Mawlynnur ki wan beit. Bad ngi ong ka long ha sngi Balang hapoh ïingmane ruh ki wan beit. Kim ju mep, ki shahshkor jngoh bad ki kwah barabor ban ïoh ïa kata ka jingkoit. Sa kawei kaba kham jynjar ïa kane ka samla Dinalin, ha kaba ki doktor ki la peit kieñ ïa ka da ka jri, ka jri ban leit shabar. Namar ba pli ka la jynjar ban leit shabar, bad kumta la pyndait ïa ka ruh da ka jri, bad la donkam ban rah ym tang ïa ka briew, hynrei ban rah ïa kata ka jri kaba donkam ruh ïa kita ki jingdonkam jong ka, personal jingdonkam jong ka. Bun sien haba ma ka ka wan, phin sa ïohi ba wat hapdeng kat kata ka jingpang, kane ka khynnah samla barabor ka don ïa ka khmat kaba phuh samrkhie. Bad hadien kine ki taïew ba ki la wan duwai, mynsngi Balang kaba mut dang mynshisngi, mynta la sngi Saitjaiñ, sngi Thohdieng, sngi Palei, mynsngi Balang, saw sngi ba la dep. Saw sngi, kane ka samla Dinalin ka dang shong hi hapoh ka wheelchair. Tang ba kam don shuh ïa u jri ba teh ïa ka ba kan pyndonkam ïa ki jingleit shabar jong ka, ka la loit noh, ka la sdang ban long normal. Bad mynsngi Balang, da ka jingisynei jong U Blei, haba nga la ong ïa ka, ha ka kyrteng jong U Jisu, Dinalin, ïeng bad ïaid. Ka la ïeng da ka jingjynjar, ha kaba da ka jingïarap jong u kpa bad ka kmie ka la lah ban ïeng. Hadien katto katne por ka la pyneh kita ki kjat kiba tlot jong ka, bad kumta ka la lah ban ïaid suki suki. Baroh ki briew hapoh ïingmane ki la ïeng, namar man la ka taïew ki ïohi ïa kane ka kali kaba shu ngiat beit barabor, ïa ka wheelchair kaba ngiat beit barabor. Hangne ki briew ki da wan, kiba pang kim ju kwah re ban wan shapoh ïingmane. Ngi don beit ki wheelchair ar tylli lai tylli, ym ju don ba shim re ban ong ba ngin ïarap ïa ki hapoh khmat Jisu ban wan ban ïadon lang hangne. Ngi la shibit haphiar shapoh ban leit duwai. Jingngeit jong ki dang tlot bha. Te hynrei kata ka samla Dinalin pat, ha rah beit ïa ka ka wheelchair, ka don beit nangta na ïing jong ka ïingmane ban ïohi ïa U Jisu, ban shim bynta ha ki jingduwai bad ha ki jingrwai. Bad nga ong ïa phi, mynsngi Balang, baroh baroh ki la kynjih lut ban ïa peit lut, ani, kumno ka ïaid katu ka briew kaba la shong mynta da ki lai bnai saw bnai ka wheelchair. Ha kane ka taïew kaba thymmai, kumno katu ka briew ka lah ban ïaid, kaba ïohi bad u jri uba teh ïa ka kpoh jong ka, ban ïohi ka kali ka wheelchair kaba teh ïa ka, kumno katu ka samla ka lah ban ïeng. Hynrei nga ong ïa phi, ka la ïeng. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. I Babu Thabah i la shon dur. Namar i Babu Thabah i don mynsngi U Blei shatai. I la ring video, i la shon dur, tang ba ngam tip la pyllait ne pat pyllait. Lehse pat pyllait. I dang don bad i. Te lehse phi lah ban ïohi na i ruh da phi kwah. Ka bor jong U Blei, ka kam phylla jong U Blei, ka ïai don bad kita kiba pan, kumba ong kane ka gospel. Lada phi pan ei ei na U Kpa, un sa ai ïa kata ha phi ha ka kyrteng jong nga. Hynrei haduh mynta phim pat shym pan ei ei ha ka kyrteng jong nga. Kaba sngewsih ka long ba haduh mynta bun na pdeng jong ngi ngim pat pan ei ei ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Pan te ngi pan, kumba nga ong ïa phi, tang ba ngim don jingngeit. Pan te ngi pan tang ba ngi kwah ban shu suk beit. Phadar wan duwai ha kali. Phadar duwai noh ïa nga ba Umne mynstep, don kiba wan na Umpdem dang step 7 baje. Phadar, duwai noh ba ngin leit noh. Te nga ong em, duwai shibit, hap pynkhreh shuwa. Don iwei i kong ba long Presbyterian ba wan na Pynthor, phadar, pynduwai noh ba ngan leit noh. Nga ong em, duwai shuwa. Leit rung shapoh ïing mane grotto, don Jisu. Ïa hooid, nga la leit ha ka balang Katholik, nga tip lut. Te nga ong ba phi la tip, leit duwai ïa u Jisu, ba u Jisu un sa ïarap ïa phi. Para Khristan ba ïeit, haduh mynta ma ngi ngim pat pan ei ei da kata ka jingngeit kaba skhem. Bad u Jisu u ong, mynta phi donkam ban skhem bad phi donkam ban pan na nga, bad nga pat ngan sa pan na U Kpa jong nga ba un ai ïa phi. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Para Khristan ba ïeit, bun na pdeng jong ngi, ha ka jingim jong ngi kaba man la ka sngi, ma ngi na shisha ngi duh mynsiem bad ngi duwai tang haba ma ngi ngi donkam ei ei ha ka jingim jong ngi. Bad haba ngi suk, haba ngi kmen, haba ngi bha ngi miat, bun sien ngim ju pan ei ei na U Blei. Uwei u briew uba rit, uba lyngkot, u la ong ïa uwei pat u briew ba heh, u jrong, te ngam ju ïohi ïa me ba me wan sha ïing mane. Haba me wan sha ïing mane ruh, nga ïohi me shong barabor hapoh kyndong. Bad ngam ïohi ba me long active, la ong uta u briew uba rit ïa uta uba heh, uba jrong ba sngaid. Bad kumta uta u briew ba jrong ba heh ba sngaid um shym la kwah ban ïakynroi bad une u khynnah ba u samla ba rit. Une pat u provoke beit ïa u, u pynshitom, u pynshrai beit ïa u. Bad kumta u ong, nga te kum ïa me ba ngam kheiñ briew hi re. Me khot ïa lade ba me leh u briew ba duwai. Me khot ïa lade ba me leh u briew ba hok. Kum ïa me ngam kheiñ briew, dang hok ma nga, ong uta u briew ba rit. Kynroi shi kynroi ïa u. Uta u briew ba heh, uba sngaid ba jrong, ha ka jingkynroi shi kynroi jong uta u samla uba rit uba lyngkot, u lap ka sngewdom shi kti, u shim na ka ryndang jong u kumne. Shim na ka ryndang, rah hajrong. Uta u samla ba rit u la peit ba leh. Blur, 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 la mih sa ki khmat jong u. Mo, ko Jisu, Jisu ïarap ïa nga, Jisu ïarap ïa nga, ong uta u khynnah ba shah bat na ka ryndang kumne. Rah shajrong, la dom palat ko ba heh. Jisu ïarap ïa nga, Jisu ïarap ïa nga. Por ba um pat shah bat, u pyndom beit ïa uta uba heh. Ba u ong, kum ma me te ngam ngeit hi re ba me dei u nongduwai. Kum ïa me ngam ngeit hi re ba me dei u bariewblei, ba me dei uba bha. Ïa me dang hok ei ma nga, u ong. Pyndom beit. Da la shah rah shah ksih na ka ryndang, um ong, Jisu ïarap ïa nga, Jisu ïarap ïa nga. Para Khristan ba ïeit, kawei kaba nga kwah ban ong ïa phi, ma ngi bun sien ngim don re ka jingngeit ha kaba ma ngi ngi donkam da shisha ban ïoh na U Blei. Bun sien ma ngi ngi kynmaw U Blei tang haba ngi la shah ksih. Shah ksih ha ka jingpang, shah ksih ha ka lanot, shah ksih ha ka shipa, shah ksih ha ki situation kiba bun. Kum uta u samla u ong, O Blei ïarap ïa nga, Jisu ïarap ïa nga. Lehse bun na pdeng jong ngi ba don hangne ruh ngim ju kynmaw re ban pan U Blei da ka jingngeit. Ngim ju kynmaw re ban long kiba ïaishah ban pan U Blei ïa kaba ma ngi ngi donkam. Hynrei ngi shu kynmaw U Blei tang haba la kut lad. Ngi shu kynmaw ïa U Blei tang ha ki por jong ka jingjynjar. Para Khristan ba ïeit, nga ong ïa phi, ngi donkam ban phai sha U Blei man la ka por. Bad ban nang pynskhem ïa ka jingngeit ka jong ngi man la ka sngi, man la ka sngi, bad dei hangta haba ngi pynskhem ïa ka jingngeit jong ngi man la ka sngi ba U Blei u answer. U Blei u jubab, U Blei u ai ïa kata kaba ma ngi ngi pan na u. Ha kawei na ki jingïathuhkhana ba la thoh da u Father Roland Stehr. Roland Stehr u ong kumne, ha kawei ka sngi u lyngdoh uba leit ban jngoh ïa ki briew kiba pang hapoh hospital. Ka nurse ka ong ïa u, Phadar, ha ka room 164 don u para shnong jong phi uba kwah ban ïakynduh ïa phi. Ha ka kamra 164 don u paralok uba dei na ka shnong jong phi uba kwah ban ïakynduh ïa phi. Uta u lyngdoh uba peit hapoh hospital u la kiew wut wut sha kata ka kamra 164. U da kwah ban kynduh, uno uta u para shnong jong nga uba ma nga ngam khlem tip ïa ka jingdon jong u hapoh hospital. Lehse ïa u donkam jingïarap bad u la leit wut wut. Ynda u la kiew shalor ïa ka lift, ynda u la tied ïa kata ka jingkhang, bad la plie kata ka jingkhang jong kata ka kamra 164. Ynda plie don pynban da u briew ba um ithuh ei ei ruh em. Um ithuh ïa uta u briew. Bad u Phadar u la pan map na u bad ong, Bah, wat sngew ei mo, sorry mo, nga la kum tied ïa kane ka kamra ka jong phi, namar imat nga la bakla ne te ki sister ïa ai nga wrong number ne, ïa ong ba don u para shnong jong nga ba sah ha kane ka kamra 164. Wat sngew ei mo, ngan leit noh. Tang ban kut ka ktien ba u kren ruh kam pat da kut. Uta u briew u pat syndon ïa u Phadar nadien, u ong, Phadar, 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 pat nadien. Em, phi khlem bakla ne, u ong. Phi khlem bakla. Nga ruh nga donkam ïa u Phadar, u ong. Hooid, ngam dei u para shnong jong phi, tang ba nga ruh nga donkam ïa u lyngdoh. Nga la duwai, nga la duwai baroh shi jingim jong nga, namar ngam ju pdiang sakramen, ngam ju leit ïing mane, ngam ju leit phla, ngam ju leit jingïaseng, bad nga long u briew riewpyrthei ha ka jingim jong nga. Phadar, lada phim sngew ei ei, rung seh hapoh kamra jong nga. Rung seh hapoh kamra jong nga. Shong khyndiat, sngap phla ïa nga. Nga donkam da shisha ïa ka jingïarap jong phi kum u lyngdoh. Ngam dei ba phi bakla, wan Phadar, U Blei u la phah ïa phi ban rung ha kane ka kamra jong nga. Para Khristan ba ïeit, ban pynmynkot ïa kata ka khana, nga kwah ban ong ïa phi, haba ma ngi ngi pan na U Blei, U Blei u jubab. Kumba u jubab ïa u Phadar Roland Stehr, ha kaba u leit ha ka kamra kaba bakla, pynban uta uba pang u ong, Phadar, phi khlem bakla. Naba nga ruh nga donkam ïa u lyngdoh. Nga la duwai baroh kine ki snem ba ngan don ka jingshlur ban leit phla, ba ngan don ka jingshlur, ba ngan don ïa ka bor ban pan map na U Blei, ban leit sha ïing mane. Peit mynta U Blei u la phah ïa phi ban wan ha ka kamra jong nga. Phadar, ka dei ka jingjubab jong U Blei ïa ka jingduwai jong nga kaba nga la duwai baroh shi katta. Para Khristan ba ïeit, ngi donkam ban phai sha U Blei, ngi donkam ban pan na U Blei ïa kata ka jingngeit ba U Blei un sa shkor ïa ka jingduwai jong ngi. Ban ong ïa phi, man ba phi duwai, man ba phi pan na U Blei, U Blei un ym pynphai thylli ïa phi. Ka samla Dinalin Marwein na ka shnong Laitlawsnai, na ka parish Mawthrang, hada ka jingngeit ba ka la duwai ha U Blei, na ka jingïoh stroke jong ka, na ka jingbamla jong ka wat bym leit shabar, ka la lah ban ïeng, ka la lah ban ïaid. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Une u rangbah uba ha ka jingïakynduh bad u Father Roland Stein, ma u da ka jingduwai jong u, u la ïoh ïa ka jingai mynsiem. U la ïoh ïa ka jingmap, u la ïoh ïa ka jingphla, namar ba u la duwai bad u la tyrwa bad u la pan na U Blei. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Para Khristan ba ïeit, ma nga bad ma phi nga ong ïa phi, ngi donkam ban phai sha U Blei. Hadien hadien ngi duh jingkyrmen. Bad ïa une nga la duwai, U Blei u khlem sngap ïa nga. Nga la duwai tang ba U Blei u khlem sngap ïa nga. Nga ong ïa phi, U Blei u sngap ïa phi. Tang ba haba U Blei u ai ïa phi phim sngewthuh. Haba U Blei u jubab ïa phi phim sngewthuh. Namar na ka bynta jong phi, haba ma phi phi pan dohkha, phi kwah ban bat ïa ka dohkha kaba heh. Hynrei U Blei pat u hikai ïa phi ban khwai dohkha da lade. Ïa kata ka jingnang jong phi ban khwai dohkha pat, phim ju ai nguh re ïa U Blei. Phi shu kwah ban ong, ko Blei, pynhap ka dohkha kaba heh ha une u riew jong nga halor ka ding. Em, U Blei un ym pynhap re ka dohkha halor ka ding, halor u khiew ba heh jong phi. Hynrei U Blei u ai ïa phi ïa ka talent ba phin leit khwai dohkha. Bad ba phi leit khwai dohkha phi ïoh shibun. Namar U Blei u ai ïa phi ka talent. Hynrei katno ngut na pdeng jong ngi kiba ai nguh ïa U Blei ba ngi ïoh ïa kata ka talent ban khwai ïa ki dohkha, ban ïoh ban bam katba ma ngi ngi mon. Ym tang shisien, hynrei man la ka sngi, man la ka por ba ngi kwah ban bam, ngi leit khwai bad ngi ïoh. Para Khristan ba ïeit, dei kane kaba uwei na ki nongthoh ba khlem ai kyrteng u ong kumne: I ask God for help that I might do greater things, but I was given infirmity that I might do better things. Nga pan na U Blei ïa ka jingkoit ba ngan lah ban leh ki kam kiba khraw. Hynrei U Blei u ai pynban ïa nga da ka jingtlot, ha kaba ngan lah ban leh kham bha ïa ki kam baroh. Ym ban leh ki kam bakhraw, hynrei ban leh bha ïa ki kam jong nga baroh. I ask God for strength that I might achieve. Nga pan na U Blei ïa ka jingkhlaiñ bad ka bor ba ngan lah ban poi sha ka thong. But I was made weak that I might learn to obey. Hynrei U Blei u ai ïa nga ïa ka jingtlot ba ngan nang kumno ban kohnguh. Um ai ïa ka jingkhlaiñ, hynrei u ai ïa nga ïa ka jingtlot ba ngan nang kumno ban kohnguh. I ask God for riches that I might be happy, but I was given poverty that I might be wise. Nga pan na U Blei ïa ka jingriewspah ba ngan long uba suk uba kmen. Hynrei U Blei u ai ïa nga da ka jingduk, da ka jingthngan, ba ngan long pat uba stad ban kunai ïa i jingdon barit jong nga, ba ngan ïoh ïoh ïa ka jingkmen. I ask God for all things that I might enjoy life. Nga pan na U Blei na dong sha dong ban biang ïa ka jingim, ba ngan ïoh ban enjoy life, ban suk ban kmen ha ka jingim. I was given life that I might enjoy all things. Hynrei U Blei u ai pynban ïa nga ïa ka jingim ba ngan enjoy na dong sha dong. U ai ïa nga ïa ka jingim ba ngan enjoy na dong sha dong. U briew u pan na dong sha dong ban ïoh lut kat kaba don ha pyrthei, jingkmen jingsngewbha, u pan na dong sha dong ban ïoh ban enjoy life. Hynrei U Blei u khlem ai na dong sha dong. Hynrei U Blei u ai pynban ka jingim ba ngin enjoy na dong sha dong. U Blei u jubab ïa ngi man ba ngi pan, tang ba haduh ma ngi ngi nang ban ainguh ïa u. Haduh ngi nang ban ainguh ïa u. Man ka por ba ngi duwai, U Blei u pyndap ïa ngi. Tang ba ka jingpyndap jong u ïa ngi, ma ngi ngim lah re ban sngewthuh. Ngim lah ban sngewthuh ïa kata ka jingai ei jong U Blei kaba ma u u ai na ka bynta jong ngi. Para Khristan ba ïeit, ha kane ka sngi nga kwah ban ong ïa phi uwei pa uwei, to ngin phai sha U Blei bad ngin ym artatien wat tang khyndiat ruh. Namar U Blei u don ha senta jong phi barabor. Haba phi ong, ko Blei, nga pan na me ba ma me men pynïap noh ïa une u nongshun jong nga. Naba ma nga nga la isih palat ïa u. Pynïap noh ïa une u nongshun jong nga. U Blei un jubab ïa phi, ym da kaba pynïap ïa u nongshun jong phi. Hynrei U Blei un change ïa ka attitude jong phi ba phi lah ban pdiang ïa u nongshun. Phi lah ban pdiang ïa u nongshun jong phi, ban ïeit ïa u nongshun jong phi, bad ym donkam shuh de ban pynïap ïa u. Namar U Blei ïa phi ruh u ïeit, ïa u nongshun jong phi ruh u ïeit. Te ngi donkam ban pdiang ïa ka mon jong U Blei ha ka jingim ka jong ngi. Don bun ki briew kiba la wan ban ïasyllok bad nga, ki khun samla ki ong ïa nga, Phadar, nga kwah ban khet noh na ïing. Nga kylli, balei phi kwah ban khet noh na ïing? Ba nga la isih palat ïa i pa. Nga la isih palat ïa i pa. Da wan da wan i pa, ka ïing ka la long kum ka dujok. Ka ïing ka la long kum ka madan thma. Ka tim sih, ka tim sang, ka pynpait pliang, pynpait pera. Ka jingïadum bad i mei bad i pa ka la shyrkhei man la ka miet. Nga kwah ban khet noh, nga ai jaka sah lem, Phadar, khot lem ïa nga. Nga la shait ong kum ïa kine ki khun samla, samla ba ïeit, wat nym kwah ban khet. Hynrei duwai ba U Blei un pynkylla ïa ka situation ha ka jingim ka jong phi, ba phi lah ban pdiang ïa i pa. Da kaba phi lah ban pdiang ïa i pa, phi dei ban long ma phi ka missionary ha ïing. Haba i pa i tim sih tim sang, phi donkam ban approach ïa i ka por ba i pyngngad, ha ka por ba i long sober, approach ïa i, ong, pa, peit, ngi ki khun la samla kumno phi kren kumto. Peit, ngi ki khun ngi la heh, pa, hato phim sngew lehraiñ ban kren kumne? Ngi sngew lehraiñ haduh katta katta, pa, kylla seh. Haba phi ïohi ba i mei jong phi i ïatied lang, lehse ïatied cricket lang bad i pa hateng hateng, bad kumta phin ong ïa i mei, mei, ïaishah seh. Long ma phi mei ka briew kaban ai ka jingïeit ïa i pa, ïaishah, nai kren, nai jubab ïa i. Kawei na ki khynnah samla ka la wan biang hadien ar bnai lai bnai, ba ka ong, Phadar, shisha i pa i la kylla, i mei ruh i la kylla. Ngan da dei ba nga wan sah noh bad phi, kaba mut nga shu sngewkmen ïa la jia, hynrei i pa bad i mei kin ym kylla. Mynta da ka jingïarap jong phi, da ka jingduwai jong nga, ka ïing ka sem jong ngi ka la suk. Dang tang katno kane kajuh ka khynnah samla ka ong, i pa im ju dih kiad shuh de mynta. Ïoh nga la lehraiñ ban dih kiad namar ki khun ki la samla. Ngam dih kiad shuh. Para Khristan ba ïeit, bun sien haba ma ngi ngi phai sha ka jingduwai, ngi pan na U Blei da ka jingngeit, nga ong ïa phi, kiei kiei baroh ki kylla. Balei ki kylla? Namar ba ka jingduwai ka dei ka jingktah ïa ka bor bah ba maïa jong U Blei. Ka jingktah ïa ka bor bah ba maïa jong U Blei. Bad U Blei, da kata ka bor kaba maïa ka jong u, ka wan sha phi, ka infuse, ka hiar sha phi, sha ka ïing jong phi, sha i pa jong phi, sha u lok jong phi, sha ki khun jong phi, da ki hajar hajar miles. Hajar hajar miles kumno ka her ka jingduwai jong phi, phim lah ban mutdur. Naba kata ba phi duwai nangne, ka poi sha U Blei, U Blei u lah ban leit sha America, u lah ban leit sha Japan, u lah ban leit sha Pakistan, u lah ban leit sha China. Ka bor jong U Blei kan sa her kylleng sawdong. I Bah Charles Pyngrope, U MLA jong ka Nongthymmai, ba long paralok jong nga ruh, bad ma i, i la ong, Phadar, duwai lem seh ba ka khun jong nga kaba don u kurim ha America, kaba shong hapoh America, kam don khun, ka la long frustrated. Kam don khun, ka la duh jingkyrmen, namar sdang ban heh sa kata, duwai lem Phadar ïa ka khun jong nga. Nga la tyrwa mass, nga la duwai na ka bynta kane ka jingthmu jong i Bah Charles Pyngrope, ba kata ka khun jong i kaba don hajar miles nangne sha America ba kan ïoh khun. Imat tang hadien 6 bnai, 7 bnai, la phone ïa nga, i ong, Phadar, khublei shibun jingduwai jong phi ba ka khun jong nga mynta ka la conceive, mynta ka la don 2 bnai 3 bnai khun ha ka met jong ka, ka la ar met mynta, khublei shibun. Para Khristan baieit, nga ong ïa phi, kata ka dei ka bor jong ka jingduwai. Lada phi duwai nangne na Mystical Rose mynta ka sngi, phi lah ban pynher ïa ka jingduwai sha shnong jong phi. Phi lah ban pynher ïa ka jingduwai sha ki khun jong phi ba don sha dkhar. Kum i Bah Deng Matthew mynta ka sngi, met shano, sha Rajasthan sha, i ong i kong i, haba la shaw i khun jong i. Lehse ba ngin duwai mynta, i Bah Deng Matthew sha dem drum hangne, ma i sa ïoh jingkyrkhu jong U Blei. Kata ka dei ka bor. Wat ki mynsiem ba la khlad noh, kiba la ïap, ki don shapoh dieng pynkhuid. Ngim tip shuh shano kata ka dieng pynkhuid ka don. Hynrei haba ngi duwai na ka bynta ka jingjahthait ka mynsiem jong ki, kumba ngi duwai na ka bynta i Bah Paulus Mukti mynta ka sngi, i pa jong i Phadar Jemaris ba la khlad noh, ma i sa ïoh ïa kata ka jingjahthait ha ka hima jong U Trai. Para Khristan baieit, ki jingmaïa jong ka jingduwai ka long kaei kaei kaba ngim lah ban sngewthuh. Ka bor jong U Blei lyngba ka jingduwai kan don ha kita kiba duwai naduh ka dohnud, kiba duwai naduh ka mynsiem, bad kiba pan na U Blei da ka jingshitrhem kaba shisha. Khun mynsiem ba ïeit baroh, mynta ka sngi wat leit phai khlem duwai. Mynta ka sngi wat leit phai khlem shaniah, khlem kyrmen, khlem pan na U Trai. Ai ba kane ka sngi kan long ka sngi jong ka jingmyntoi, ba ka jingwan jong phi kan ym long lehnohei, hynrei phin ïoh mad ïa ka jingisynei ka jong U Trai ha ka jingim jong phi. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist.